Shu kbi lap sap kan thap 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 la shi chli la dhar. Ka dei kano ta ka ar thap thap shi chli. Ha ki por kiba mynhyndai ki nongrep, ha ka por ba ki lum ki lang ïa u marep jong ki, ki da ñiew kyntang bad ki da kheiñ burom. Haduh katta katta ka la pher bak li bak lada ngin ïa nujor bad ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Ha ki por kiba mynshuwa ha kaba ki leit shoh ïa u kba hadien kaba ki la lum ki la lang shi jaka, kim ju kham ju ïaleh madei mata kum ha kaba rwai ha kaba sew, lane ha kaba tem jingrwai, lane ban ïang pyrta briew. Kumta ki ïathuh ba ka rukom khar, ka rukom lum ïa u kba ruh ka long ka jingmyntoi shibun eh ha ka jingïoh lum. Namar ha kaba ki kheiñ kyntang ha ka por kaba ki lum ki lang ïa u symbai kaba ma ki ki la trei shitom. Bad ha kaba ïadei bad ka rukom ban shoh ïa u kba ruh ha ki por ba mynshuwa ka la pher shibun lada ngin peit bad kine ki juk ba mynta. Ki ong ba ka la kham biang kane ka juk ba mynta bad ka la kham dep kloi. Nangta sa kawei ruh ha kaba katba ki dang shoh ïa u kba, lada don kiba leit pan ïa u skum na ka bynta ban lum ïa u kba jong kiwei pat ki paralok kiba marjan lane kiba na jngai ruh, lada shu leit pan kim ju kham ai. Namar ki kheiñ ba ki ong ba kumba phi leit pan ïa u symbai jong ki lane ïa u khaw u kba jong ki ha ka por kaba ki ki nang shoh. Hynrei lada phin shu kit la ka kit poi ha kato ka jaka, kin ym ong ei ei, namar ba kane ka dei ka rukom kaba ki hap ban ïa ai markylliang ïa uto u skum shi kit ar kit na ka bynta ban siang ïa ka jaka ban lum ban lang ïa u kba jong ki. Hynrei ha kine ki sngi ki por kiba mynta pat de ka la ïapher bun bad ki por kiba mynhyndai. Ha ka rukom im, ka rukom long jong briew, bad kumjuh ruh ka pyrthei ki mariang, bad ka rukom trei rukom ktah bad kiei kiei baroh ki la kylla. Kumta haba ka long kumta, na ka liang jong uwei u riewtymmen u batai bad u ong ba ka la don shibun ka jingïapher ha ka jingïoh ban lum ban lang ïa u khaw u kba jong ki bad ka rukom trei bad kiwei kiwei de. Ban kham shai bad ban kham sngewthuh shuh shuh, to ngin ïa sngap mynta ha kaba ïadei bad ka jingïathuh jong uwei na ki riewtymmen kiba la kham rem, ha kaba u ïathuh ïa ngi kumno ba ka jinglong ha ki por ba mynshuwa bad kumjuh ruh ha kane ka por kiba mynta. Aw ka sniebang me long bu me pat kan samar ai. Ho. Ong a beiñ dei long ka tlot eh ne. Ane manyunu man khlei ada wa man wan. Ka long kumno ma Mynshuwa ki ong hana bu da chok kbi ha pdem dei rei ban riwei man rei, ka long kumno kata ki la ïa riwei la. Hei, te me ïa ka por Mynshuwa te me na rit te ka dei ka nai me. Da sew da riwei ha pdem ki ong hana u phet noh u sniarem me kbi. Ta ne me ki kheiñ warat me ta ka rur tymmen rusar. Ki la ong beit phet chi chi biang la na dong cha dong me. Te habu ki kheiñ lat kumta ma ka i kum ïapher tharai. Adei ka ïapher ba pher san me na rit. Mynta tane mong Mynshuwa ha kbi ka mut shuwa ban sdang trei ka mut ki da kyrkhu. Tane ki kyrkhu rat me. Kyrkhu rat ong. Mynshuwa ha kti ka mut chi tane da por sa chi chi bon duwai iri warat me sa. Te ka sa ïadei hano ka kam Mynshuwa lem kata. Phoi te me. Ka long kumno tharai habu ha kaba ïadei bad ka ong khar ïa u kbi u i. Ka ong chok ka long kumno ka dak chok dak chok ne kumno ha Mynshuwa bu ki tano kheiñ rat. Kata Mynshuwa te me na rit te da katkum ka ong kheiñ ong chi ki ru deng san de la ha ki lai bynta la chi bynta. Ka mut ka mai chok bon Mynshuwa. Ada tane lai bynta chok lai bynta Mynshuwa ka mut. Chok lai byrsoi la kata chok chi byrsoi ne me. Ta ka mut ma sap kane habu kumta lada habu da kheiñ lat man ïa ki rur tymmen ka mut. Ka dun, ka dun nong. Ka da hiar pla pla wan ka da hiar na dong cha dong. Ka da en warat te me kata ka hok ka riti chi u khon ka soi. Ka mut da sa kheiñ dei ma kane kano kano da ki rur tymmen hynrei ka en la ka daw la en la ka. La ka rukom ka en la ka ni ka en la ka. Ka en la ka nongrim. Ka en la ka dor. Ka en la ka nongrim. Te bon na kata ki na rit ki mut da ki chok kbi. Te mar la dut ïa bilum ki la ïa chat la ïa kmen la ïa ruwei la ïa sew tem tip ne. Oh, hei ne ka tit ka dei re ne ban leh ti ha kti ha kbi. Namar ka kti ka Blei ba kyrkhu bu dei ban leh da ka jingsngewtynnat, da ka jingsuk, da ka jingkmen. Kmen nang ba ta, kmen da ka budon burom ne me. Ka dei. Hynrei nangta kati kabu. Lada ki jok chok jok chai ïa kata ba myntwi ki ong long lei ban ap ka dei kumta sha ma. Ka dei. Namar lada ki ong o u ot ha kti mut u kbir sngewrem me. O long ki ei khar ïa nga ki ei ïa chok ïa dat. O long ka dei kata. Namar dei re me u chok khnang tad ba kla me sa. Wa tu wei ma da chok mynrei tu wei ai ai ane. Menye menye ti kbir dong en ka soh hapoh. Dang kryup kryai. Te. Namar sngewrem kbir me. Namar ngo dei u dei u kbir bu chi chi sa chi bim ka mut. U pynkhlaiñ me sa ïa chi ïa ka met ka phat ong chi. Khoi ba nong da dei ta chi chok ong wan buh kai dei. Leh kat bu mon ha kti ha ka pdem. To namar kata ma leh nu ka dang don kam bu shi hap bot ki ruh hyndai bu shwi ne don ka bot rei ne. Nyi brat ong bot long tahra. Da bot rei ma kena lam num nu tat leh khlem akor rei. Ki dei ban burom hong. Dei ban dang tami ïa ka rur tynmen rur san. To khublei shibun ma lyngba kane ka ong ïa thuh ong poi kyrmen bu ki lok ki jor kiwei ki nongrep ruh kin ïa bot kin ïa burom kin ïa long kumta. Ka dei namar nga dei re bu nga shisha rong bu nga batai re nga kren ba ka bu nga chem nga lap. Katkum ka nongrim ki tynmen ki san mynshuwa ki rur rangbah. Ki long shuwa ki man shuwa me bu ong. Te re chei de en re ki man ha chung me sa ba batai bi me. Te to kata wa ka dei ka ong ka loi ong me ka bu pynshitynnat ïa nga ba nga lah ban batai bad nga ha pyrkhat me. Dei re bu ngan shu batai ram ram nga dei ban da ha pyrkhat. Te ai ba ploi ma nyin kane kynthei. Kam da nan mynshuwa ki phong ong phong me. La kata ka dei nyi kan rat kan kynthei wa nu chynrang wa nu ta phong re ta phong klei lam chirong sniuh da re che ka chu la sa. Chep chynrang la phong hong. Chep nan mar chynrang la phong. To te bu sngewrem re la dei la la ka por hong. Ka dei la la ka por dei re ka juk. Ka juk nan chel khalai en ka juk long ka juk. Ka bu dang bha lem ka juk ma la la ne. Tane ki en rat sa ki Philip ki en start ki mar phi wa en rat. Ki la en la kiti ki mitang ïa ki bu ki ong ki. Aryo, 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 ayo se. Te to, kata nga tharai mi la biang ong kloi. La biang, te kane ka shong phra ka dei ka long no mar mynshuwa ka mai develop kata ne mai develop mynshuwa ne. Adei, ban ong mynshuwa ban ong phuicho step ïa mai ne. No bilum san san roin de phi da sa kang hundu ndrawa. Lam num no ki 1 baje, 2 baje dang sdang khlei ïa poh. Ïa ong roin ïa poh. Shong phra ki ka mut ka la. Ka la riwi wut wut. Ka la riwi ka la develop. Namar kati ka chaka buh ka la khot ka la pli me. Ban da dei leh kan nan da pau start che ka chi la me halor. Chi pat khot de start snei. To khublei da ma. To, to, to. Kong ko khung boi. Mei sngi kamno na ren ha por mei chok kbi kamno. Ka sngi bang wen long pyndem rebet. Pyndem rebet na. Oh, ong pyndem nan mei pyndem re, mei da pyndem mei hap chong no. Bo diang mei la chan dep si. Da khlai wut wut mei ta re di. Anu kti da nyi chep rit ku de kubi molong bong. Ka dei kano ta ka arthap ai thap chi chli. Long bilum tu la chan lut dei noi. Em sa kari kari. Oh, bon noi. Bon noi. Kubi u bon noi, bu haneng u nan wen yere. Wen beit no halas. Lada shoh kba ka mut ba lada u heh kano kano ruh u ba lum ngi ïohi ba hajrong um ju pat lang kba peit. Ba kham bun jingshisha la dep kba tang khyndiat. Hynrei ki tymmen ki ruh tymmen hyndai ong ba u kba u don hangne. Peit mynta ngi ïohi tang khyndiat hynrei wat la kata ruh ngi sngew ba ki tymmen mynhyndai ki ong ba u kba u don hangne. La dep hangne ngi sngewthuh ba kba ka la lang shibun ha kane ka shiliah peit. Te me tip kaei kane ka jingmut jong kane. To batai lem ma kaei ka jingmut jong kane. Kane ka long baroh u kba na jrong u hiar shapoh. U hap shapoh. Bad u thiah hangto hi. Ka la dep u la mih lut, u leit lang sha jaka buh. Ka dei kumta mo. Dei ta ka daw sa ong ba ka u khaw kba u bun ha ka por ba la don stang khyndiat kumne, ba lum. Stang khyndiat tang ba u kba u dang don. Ka ba la dep ka dei ka ba la dep ka dei ba la kham bun re u kba u ba u kham don bun ma dei ha ine i bynta ba don stang khyndiat. Ka dei hangne ka jaka seng jaka buh jong u ba u shong thied. Dei nangne ba u leit nangto u shong ha ka jaka ban lum ban lang ban riah sha ïing. Khublei shibun ma namar kiba bun ka lum kim tip te phi ïa kata ki ong ba kumno la dep shibun re khlem mih kba khlem don kba hynrei ynda la dep pat de ïa i bynta ba don stang khyndiat hynrei ka kba kham bun pat de. Kiba bun kim tip ïa kata te lyngba kane ka jingbatai jong phi lyngba ka jingïathuh jong phi kiba bun kin sa ïa tip lem mo ïa kata. To khublei shibun mo ma.